driver sumo, auto, taxi bad kiwei kiwei kali ba kin sngewbha ban ïa tip ïa u lain ban leit, ïa ka lain ban leit sha Shillong, ban leit sha Guwahati, kano ka lin ki dei ban ïaid, ki dei ban ïaid ïa ka rul ka aiñ ba la pynbeit da ka National Highway bad jong ka sorkar jong ngi. Te khnang ban ïada ban ym don ka jingjia kha kaba accident. Ïa, te hangne sa kin pat. Kane barabor ka lin kaba leit sha Shillong sha Guwahati. Te kane ki kali VIP, kali rit, ki auto, truck kine. Ïa. Ai lad ba ki truck kin ïaid nangtai namar ba ki dei ba ki khia kim lah ïaid speed. Ki barabor shim pass na kane, leit na kane ka lin. Wat ym leit ka lin jong ka truck. Lada leit sha kane ka truck, wat phi don jingdie bakla. Wat ym ba bakla na ka truck. Phi don jingdie bakla. Lada phi ïaid ïa ka lin jong ka truck, shim pass na ka lin jong ka truck, ka mut ka lin ngi pynrem jur ba lada ki teng ta ki dei kiba bakla. Bym tip ïa ka rul ka aiñ jong u lain ban ïaid. Sa ka daw nga kwah ïa phi ba ki lin baroh ba kin ïaid na kane ka lin ba kim dei ban ïaid sha ka diang.